Amen. Khnang ba ka jingkren ïa ka ktien jong U Blei kan long kaba pynkhih ïa ka dohnud. Amen. Ha kaba ngi rwai ïa U Trai ruh ngi dei ban rwai da ka dohnud kaba shisha, ha kaba ngi kren ruh kren da ka dohnud kaba shisha. Trai un kyrkhu ïa ngi lang baroh khoit, ngi long kmie, ngi long kpa, ngi samla kiba don ha kane ka por kaba mynta, kaba ngin shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ong, ki samla ki bym sngewthait sngew lwait. Haleluya. Naduh ba plie ka theme, i kong Larissa i la batai, i la lamphrang khyndiat shaphang ka jinglong jong ki samla. Nga ruh ngan pynïeng, ngan pyni ïa phi tang khyndiat lai tylli kine ki bynta ba la buh hangta, ki samla sngewthait sngew lwait. Nga kwah ban kren ïa kine ki ktien kiba don hangtai ba la pynshong nongrim na ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 40, ka dkhot kaba 30 haduh kaba 31, kine ki bynta na ka ktien ka jong U Trai kaba ngi dei ban ïakren ha kane ka por. Haleluya. Blei u kren ïa une u, Blei u kren ïa kine ki ktien ha kane ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 40, ka dkhot kaba, ngin peit naduh ka dkhot kaba 29 haduh kaba 31. Kine ki kyntien kaba nga kwah ba ngan kren ha kane ka por kaba mynta. Bad nga kwah ngin long excited ban shah shkor, ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Ki samla ki bym sngewthait bad bym sngewlwait. Nga ïohi ha kine ki sngi ki jong ngi, khamtam ha kine ki por kaba ngi im ma ngi, don bun bah ki briew ki la thait ban shakri U Trai. Phi ïohi ne em? Thait. Leit jingïaseng thait, ban ïashim bynta pat ym ju thait. Ban leit jingïaseng ban duwai, khnang ba phin sngewthuh ïa kaba nga kwah ban ong. Ban leit jingïaseng ban duwai, ban ïa shakri ïa U Trai ym treh, hynrei lada don program ban mih paidbah, ki mih. Haleluya. Phi ïohi, kaba mut kam dei ka jingshakri Blei kata. Katu ka dei ka jingkwah pyni ba nga don katu katu. Hynrei ha ki por jingduwai, ka por ha ki jingïaseng, don bun ki nongshrai kiba wan ïakynduh bad ngi, ong, Pastor, tip shuh ka jingshakri jong phi ka long kumno? Ha ki bangeit ki jong ngi te ki long kumta. Ha ki sngi Bible study shano? Ha ki sngi jingduwai shano? Ha ki sngi jingïaseng lang shano? Kim don. Hynrei lada tip bna ba don jingïaseng paidbah, jingïaseng heh, mar syn tip ba ka kata ka sngi kan sa sdang ka jingpynkhreh jingrwai, kine ru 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 ru. Kaba mut ym dei ba ki ïeit ïa U Trai, hynrei ki ïeit ïa ka program. Nga kwah ba ki khun jong U Blei ngi dei ban ïeit ïa U Trai. Haleluya. Haba ngi ïeit ïa U Trai, mut ha ki por baroh shakri ïa U Trai khlem ban thait. Amen. Ngin shakri ïa U Blei ha ki por baroh, la ha kano kano ka bynta ruh shakri ïa U Trai khlem da ai daw. Amen. Ym don tlang, ym don lyiur, ym don prem synrai haba shakri ïa U Trai. U Blei jong ngi u long ha ki por baroh. Bad ngi dei ban shakri ïa U Trai khlem jingthait. Nga sngewnguh ïa U Trai ba nga ïoh kren ïa kane ka ktien. Amen. Haleluya. Nga da sngewnguh, nga da kwah kren ïa kane ka bynta, kane ka ktien ka jong U Blei. Ki samla, don bun bah ki la thait ban shakri ïa U Trai. Ki la long kum kine ki khun Israel kaba ki mih na ka ri Egypt. Ynda la poi ha ri khlaw, dang tang kumba katto katne por, ki la poi sha ka ri khlaw, ki la thait noh. Ki la sdang ban khñium, ki la sdang ban kylli jingkylli, ki la sdang ban kynmaw biang ïa katai ka ri Egypt hangtai. Nga kwah ban ong ki samla ki jong ngi, ki dang dei ban thait. Ong, ym dei ban thait. Haleluya. Nga ong ïa phi, tad haduh ka sngi kaba U Jisu u ong, ale noh phi ki jong nga. Haleluya. Amen. Ïa kane nga khmih dik dik. Amen. Te ka daw ban ïalap gospel, nga ong ïa phi, naduh u snem 2010 kaba U Trai u pyni ka dei ka jingïathuhpaw, ïa ka dei ka jingbishar ka jong U Blei ha bneng. Naduh ka dei ka sngi nga ïalap khlem sheptieng ïano ïano ruh. Haleluya. Namar balei? Ba nga kwah ba ki briew kin ïoh jingpynim. Lada nga sheptieng noh ma nga, ki briew kin ym ïoh jingpynim. Hynrei nga kwah ban ïalap ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei khlem sngewthait. Haleluya. Ha nga kaba kren, kaba kynthoh, nga sngewbang bha. Kito kiba kren, kiba kynthoh, kiba kawang kti lang kumne kumtai, nga sngewbang bha. Nga nang ïoh jingpynsleh, phi tip. Amen. Nga nang sngewbang, nga nang ïoh mat jingduwai. Katba nang kren nga nang duwai na bynta jong ki. Haleluya. Bad katba nang kren, katba nang ong kaba kumta, kaba kumta, kaba kumta, nang sngewbang namar nang ban nang ïai pynrit sha U Blei. Namar ka long markhongpong ha ka jinglong Blei bad ka jinglong briew. Briew u peit ïa ka jinglong ba la bit, ba la biang lypa. U briew, hynrei U Blei u peit ïa uto uba nang ban pynrit sha U Blei. Katba phi nang ban pynrit sha U Blei, Blei u nang kyntiew. Haleluya. Te ngan ong ïa phi, haba U Blei u la kyntiew, kren sa katba kren ki briew un ym hiar shuh. Namar ym dei ba kyntiew u briew, kyntiew U Blei. Haleluya. Samla, ngan ong ïa phi, ngim dei kiba thait bad kiba tlot bad ban shakri ïa U Trai. Samla, ka kren ïa kine ki briew kiba dang eh, kiba dang shait, kiba dang khlaiñ, kiba dang don ka bor ban rynsied, ban myrstieh, ban rwai, ban siaw. Ka ryndang kaba syiang, kaba rwai ban ïaroh ïa U Trai, shad myrstieh, ïa kita la khot samla. Haleluya. La ki long ki samla kynthei shynrang, ïa kita la khot samla. Ka don ar jait ïa ka kyntien samla. Ki samla kiba dang long pure, ki ong samla, naduh ka rta kaba 15 snem haduh 29, 30 snem. Ïa kita ki ong ki samla kiba dang pure bha. Haleluya. Amen. Ki ong sa kawei ka ktien, ki samla rangbah. Ki samla rangbah ka kren naduh 25 snem haduh 45, 50 snem. Haleluya. Kita ruh samla, te nga ruh nga nang include samla. Amen. Haleluya. Amen. Namar mynta nga dang 36 snem. Oh, dang kynlung. Haleluya. Amen. Kita ki dei ki samla. Haleluya. Kita ki dei ki samla. Ban myrstieh, ban shad, ban ïaroh ïa U Trai, ym pat don jingthait. Bad ngan ong ïa phi, ngan ong ki longkmie ruh kumjuh ki longkpa. Lada phi la don ïa u mynsiem ha dohnud jong phi, phi la kylla samla. Amen. Hynrei lada u mynsiem jong U Blei um don, tymmen. Namar balei? Ban rah ka kti ban ïaroh ïa U Trai ka eh, hynrei ngan ong ïa phi, lada u mynsiem jong U Blei u don ha ka dohnud jong phi, balei ngin rwai? Shad kum u syiem David. Haleluya. Yn ym don kyrdan ha u mynsiem jong U Blei. Yn ym kynmaw style, yn ym kynmaw ïa kito ki eyebrow, kito ki tek, kito ki lipstick, ki lipstick. Yn ym kynmaw ei ei haba u Mynsiem Bakhuid u trei. Hynrei kaba kynmaw ïa kito ka long lada ym don u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, haba nga kren ïa ki samla hangne ka mut baroh ngi dei ki samla. Amen. Ngi dei ki samla baroh, namar balei? Paul u ong, la u briew uba hapoh, oh sorry, uba habar u la nang tymmen, u la nang sti, u la nang duh bor. Hynrei u briew uba shapoh u la nang shait man ka sngi. Haleluya. Amen. Haleluya. Ka daw, u briew ba la shakri ïa U Trai, u briew ba la pdiang ïa U Trai ha ka jingim, katba nang tymmen u nang samla namar u nang ïakynduh ïa u nongleit kurim. Haleluya. Ka nongleit kurim ka phuhmut phuhmat haba pynkhreh ban poi ka dei ka sngi jingïathoh. Wat ngi mynta ngi don ban pynkhreh ïa uwei na ki dkhot jong ka ïing ruh ka jingsngew phuhmut phuhmat te phi. Ngi la ïa mutdur, ngin deng kiei kitai, ki sopti, ki suit, ki juti. Haleluya. Kano U Trai lei? Pyrshang leit kylli. Phi sngew kumno? Un ong dik dik. Haleluya. Te kumta ki khun jong U Blei kiba shakri U Trai, ki samla kiba kynja mynsiem, em, ki nong dik dik ban ïakynduh bad U Trai. Haleluya. Nangta ngan pyni ïa phi, kane ka dei tang ka jinglamphrang. Sngewthait, sngewlawait. Ka dei ka kyntien sngewlwait. Ong bad nga, lwait. Ïa u, ka dei ka ktien lwait ka kren ïa u briew u bym don bor shuh. Ba la long lwait ha ka met, ha ka mynsiem, ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat, u long lwait, bym don bor shuh ban leh ei ei. Don ka mynsiem une u briew ma. Une u briew ba long lwait u don ka mynsiem. Hynrei u la long lwait ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka mynsiem ka jong u, ha ka met ka phad ka jong u. Haleluya. U la long lwait. Ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Amen. Kum kita, uta uba lwait ka kren kum ïa uta u jait briew. Ka jait briew. Haleluya. Uba long lwait. Katno ngut ba ngi long lwait hangne? Rah kti ba long lwait. Shooting lun. Haleluya. Katno ngut kiba thait pat? Kiba thait. Nai buri, Blei ïohi. Phi buri ïa nga, Blei ïohi. Haleluya. Amen. Kiba sngewlwait ha ka jinglong mynsiem. Sngewthuh ong sngewlwait. Peit shane, ngan pyni ïa phi khyndiat ka jinglong lwait ha kaba kynja mynsiem. Ka mynsiem jong phi ka kwah pule Baibl, ka kwah duwai, ka kwah rwai. Hynrei haba rwai ruh ka long lwait. Ih, sohkdiah. Nangne sngew thait, sngew kaba ka mih sur. Teng teng ha kaba pule ka Baibl, ka mynsiem jong phi ka kwah ban pule Baibl. Hynrei kata ka jingsngewlwait. Teng teng haba duwai ruh ka long kumta. Katno ngut ba phi la mad ïa kine? Everyone. Haleluya. Amen. Kaba mut ym dei kaba phim kwah shuh. Phi kwah tang ba ka lwait. Ka mynsiem. Jisu u tip palat ïa kane. U Blei u tip palat ïa kane. Hynrei lada phi don ka dohnud kawei ka sngi phi sa khlaiñ. Ta ka daw ngi sa ong ngi donkam ïa ka church, ngi donkam ïa ka balang, ka jingïatuid lang ki briew kiba kynja mynsiem. Phi uba tlot, uba lwait, uba don ha ïing, haba phi wan sha ka balang, ka jingïatuid lang, ka jingshakri lang, kiwei kin ym lwait, lwait ma phi, phi ruh phin shait lang. Amen. Namar yn ïatan lang, yn ïamareh lang. Haleluya. Amen. Lada phi sngewlwait, wat nym leit ha kata ka jaka ba thait ba lwait. Katba phi nang leit hangto, phi nang lwait shispah shah. Leit ha ka jaka ka bym lwait, phin mad ma phi ruh. Haleluya. Nangta ngan pyni shuh shuh ïa kaba ar. Sngewthait. Une u briew lane ka briew kaba thait. Une u briew lane ka briew kaba thait ka kren ïa u briew lane ka briew kaba alia, kaba jaituh, kaba ai daw. Uta u dei u briew ba thait, hynrei u koit u khiah. Amen. U thait te hynrei u koit u khiah. Ïa uta ki ong alia jaituh. Phi lap, ka don ka por phi koit phi khiah ha ka met ka phad ka jong phi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi, nadong shadong phi koit phi biang bha. Hynrei u Soitan u pynthait. Phi sngewthait, pule Baibl ruh sngewthait, ban shim ïa ka Baibl ruh sngewthait, ban duwai ruh sngewthait, ban leit sha ka jingïaseng lang ruh sngewthait bha. Haba sngewthait, ngan ong ïa phi kane ka dei kaba ma bha. Haba phi sngewthait, kaba mih nangta ka long ai daw. Ong ma nga ai daw. Ka jingai daw ka dei ka pop. Namar nga bit nga biang te. Haba phi sngewthait phi ong, sdang ban ai daw, ni nga suk kpoh, ni nga pang ka ryndang, ni nga long kumta, nga long kumta. Phin da peit ha kaba kynja mynsiem, ym dei ba u suk, hynrei dei namar ba u thait. Pynmih ïa ki daw. Kumba ngi ïohsngew ha kane ka mynnin mynmiet ba ka daw kan ym ïeng ha khmat ka jong U Blei. U Blei um ju ong, oh, ka dei shisha ba phi pang ba phi shitom. Amen. Nga ong ïa phi, U Jisu u la wan khnang namar ïa kita kiba thait bad kiba pang ba shitom. Bun ki briew ki kiew ha ka ïing jong U Blei namar ba ki pang ki shitom. Kiba wan ha ka jaka jingduwai ka jong ngi, kiba ym lah ban kiew shaduh shatei shalor ruh, kiba wan ïeng kali hangto ha syndah jong kato ka footpath hangto, ki wan khot, Pastor, ym lah kiew ha kane ka mala ka jong phi, lada long kaba lah hiar lane shim kane ka jaiñ rumal duwai lane kane ka um. Haleluya. U briew uba pang. Ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, kane kaba ma palat. Da phi don ïa ka mynsiem ka jingthait, mar u briew ba thait wai daw beit. Da la ong ïa leit shata, kaba wan mynsiem thait. U hap ai daw beit, nga bun kam, nga leh kumta kumta, ki long beit kum kito ki ar group lai group ba U Jisu u ong ha kato ka wedding, kata ka jingïathoh, kata ka jingkhawai. Nga la thied ïa ki masi, ong ba u rangbah ha ka jingïaseng, ong, Pastor, ngin leit shata, nga ong ïa. Te nga ong ïa uta u paralok ba ïakhot ïa nga, nga ong, sa ïakhot lang ïa i paralok jong phi, ong, ani Pastor, ki dang ïa thied masi, ki dang ïa thied lyngkha, ki dang ïa shongkurim. Ngam sngewthuh shiphang. Hynrei khadduh nga ong, lah ma phi, ta ta ïa. Tang khyndiat ngut ruh ngin leit beit. Amen. Namar hangno hangno, haba sdang ban leh ïa ka jingshisha, u Soitan um ju shah te. Phi ïohi ha kano kano ka jingïaseng ba kan don ka jingpyllait, Soitan um ju shah. Un ym ju shah. Namar ba tip lada un leit ha kano ka jaka un kylla kaba mut pdiang U Trai, u duh u Soitan. Ta ka daw u ïaleh shibun ban khanglad da kumne da kumtai, da kumne da kumtai. Ta ka daw nga ju ong ïa phi, haba pyndon ki jingïaseng, duwai beit. Khnang ba u Soitan un ym khanglad. Haleluya. Amen. Pynmih shibun ki kam, hato? Peit, tynjuh ma phi. Haba don kino ki jingïaseng kiba long kiba kham kyrpang, kiba U Trai un sa leh ei ei ha kane ka jaka, u ïa pynmih shibun ki daw u Soitan nangne nangtai. Namar ba u Soitan de um kwah ba ki briew kin ïoh lait. Amen. Haleluya. Uta u dei u briew uba alia, uba jaituh, uba jaitbdeh, uba ai daw, ki ong ïa u briew uba thait. Nga ong ïa phi, haba ngan ong kumne, phi la sngewthuh mynta ïa ka jinglong thait, lwait. Ka jinglwait, u briew u kwah ban leh, tangba u lwait ka met. Amen. Hynrei u kwah ban leh. Haleluya. Hynrei une uba thait, u kwah, u khiah u briew, hynrei u thait pat dei ban leh. Nga ong ïa phi ki khun jong U Blei, ka dei ka theme jong ki samla, ka ong, ki samla ki bym thait, ki bym lwait. Nga kwah ki samla jong ngi kim dei kiba thait bad kiba lwait. Haleluya. Amen. Haleluya. Nga don tang ar tylli ki point kiba nga kwah ban kren hangne ha kane ka por ka mynta. Ïa kine ki lai tylli kiba nga la pyni, ki samla. Samla, lwait, thait. Nga kwah mynta ban combine lang ïa ki baroh lai, ngan pynïeng kawei ka point ba ngan kren da kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Haleluya. Ba nyngkong, ki samla kin ym sngew thait sngew lwait ban duwai bad ban shakri ïa U Blei. Haleluya. Ki samla, ong ma nga ha kane ka por, ki samla kim dei ban thait, ban sngew lwait ban shakri. Haleluya. Khun ki jong U Blei, ngi dei ban long kita ki samla ki bym thait, ki bym lwait. Ngan ong ïa phi, ngi im ha kane ka pyrthei ba ïaid lang u kiew bad u ñiut. Kiew bad u ñiut. Haleluya. Namar kata nga ong ïa phi, lada phin thait, phin ïakhleh ñiut beit. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngi dei ban shakri, peit beit ïa ka thong ka goal ka jong ngi bad shakri ïa U Trai, phin ym man thait. Haleluya. Amen. Hynrei lada phim peit sha ka goal, sha ka thong ka jong phi, da phi shakri ïa U Trai, lap shuwa beit ka thait. Hap shong thait noh. Amen. Phi sngewthuh ne em ba bun kane ka dei ka shisha. Lada phim tip ïa kata ka thong ban shakri Blei, lap shuwa ka thait. Amen. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi teit, phi peit sha ka thong, ngan ong ïa phi, phin ym thait. Long beit kum kito kiba leit trei leit ktah, ba thung ba tep. Phi la kheiñ, phi la diah ba ïa kane ka jingtrei ngan pyndep hapoh ar sngi. Ha kane ka sngi kaba khatduh i kumba ka dang bun, hynrei ka thong jong phi ka long ba ngan pyndep ïa ka. Amen. Te phin leh kumno? Phi kwah ba ngan pyndep ïa ka. Te phin leh kumno? Nym shong shuh. Trei beit. Nga kynmaw ka por ba mynshuwa ba dang ïa Thiew kynbat ba dang ïa puh kti. Wow. I mei da lane i tip kama. Ba nga nga jaituh ban trei jong. Uish. I dei peit. Da kheiñ beit te. Dei dien ba la kylla ba mut don ka thong ba nga dei ban dep beit. Haleluya. Haba don ka thong nga dei ban dep beit, ngan ym sngew thait, ngan ym sngew lewait. Trei beit, trei beit, trei beit, trei beit, ynda la dep la. La hun ka mynsiem. Haleluya. Amen. Lada jrem ma kane ruh la hun ka mynsiem. Hynrei lada ym dep nalor ba jrem, ni lashai leit biang. Kwah. Kwah ba ngin pyndep noh. Haleluya. Nga kwah ban ong phi ki samla, ki longkmie longkpa ki dei ban don ïa kata ka thong. Haleluya. Amen. Ki samla kim dei ban sngewthait, ban sngewlehwait ban shakri ïa U Trai. Peit ïa ka jinglong ka jong u Joseph, ngi dang ïohsngew mynne i brother Kyrpang, ngi dang kren ïa ka jinglong ka jong u Joseph. U don ha kata ka ri Egypt. U khlem keiñ noh ban shakri ïa U Trai ha kata ka jaka ruh. Amen. Haleluya. Wat ha ïing byndi la thep ïa u Joseph ruh. Hangtai la blame ïa u ba u long kumta, u leh kumta, u leh kumta. U Joseph u pdiang ïa ka ïing byndi ban leit sdang ïa ka gospel nangtai. Haleluya. Amen. U pdiang ïa ka ïing byndi. U briew ba pdiang beit u dei u briew ba, nga ong u ba salvate bha na bynta U Trai. Haleluya. U bym khlem complain namar ba u tip khnang u poi ha ka ri Egypt ruh da ka jingthmu ka jong U Blei. Bad u poi ha ka ïing byndi ruh Blei u don da ka jingthmu. Haleluya. Briew ba kynja mynsiem u sngewthuh bha ïa kata. Ka mynsiem ka kren. Kato ka jingrwai ba ngi rwai. Mynsiem kan rwai, mynsiem kan rwai sha U Trai. Ki briew ba kynja mynsiem, ka mynsiem ka ïathuh ka rwai, ka ïathuh ka batai ïa ki jingjia baroh. U Paul u experience shibun ïa kane. Ha ka jingïaid haba u ïalap ïa ka gospel, u experience shibun ïa kane. Ngan phai ïa une u Joseph. U Joseph u rung ha katai ka ïing byndi hangtai. U khlem sngew diaw, u khlem pyrkhat balei nga poi hangne kaba nga shakri U Trai, balei nga don hangne. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, nai kylli jingkylli U Blei u tip. Amen. Sngewnguh ïa une u Joseph. U rung ha ka ïing byndi ki don shibun, ym dei tang u Joseph ki nong ba la shah set byndi, shibun kiwei ruh. Hynrei haba peit ïa ka khmat ka jong u Joseph ka don ka khmat Blei. Ka attract beit. Kiwei ki thang ïong ngaiñ ngaiñ haba don ha ïing byndi. Hynrei u Joseph la ka phuhmut phuhmat. La ka long jingkyrkhu ïa kiwei. Amen. Haleluya. Bad u ïaineh ha ïing byndi ban shakri U Trai. Ei ba tip. U ïoh lehse shuwa ba kiwei kin thiah, u Joseph u dem khohsiew, shakri ïa U Trai, mane ïa U Trai. U khlem ong, Blei, Blei, me set byndi, me shah ïa nga ba ngan don ïa ka byndi. U khlem ong kumta, u ong, Trai, nga mane ïa me, U Blei Jehobah. Don la ka jingmut ba me buh ïa nga ha kane ka krem ruh. Haleluya. Amen. Ei ba tip, shuwa ba ka sngi kan mih, une u Joseph u duwai, mane ïa U Blei. Kumta shi kumta ong ka Baibl ba u Joseph u khlem duna ei ei ruh em ka jingtrei jong U Blei. Haleluya. Ba bun pat ki samla ïa lehse. Da dang don hapdeng ki jingeh. Lada phi feel ïa ka jingim teng teng, ka jingim jinglong jingshakri Blei ka jong phi ruh i kumba ka myntoi. Hynrei u Joseph u khlem complain ïa kata. Haleluya. Amen. U Joseph u duwai, u mane ïa U Blei man ka step man ka miet. U shakri ïa U Blei hapdeng jong kita ki jingeh. Amen. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi ki samla jong ngi kynthei bad shynrang, ngin ym thait ban shakri ïa U Trai. Haleluya. Ngin ym dei ban sngewthait sngewlehwait noh. Mutdur ïa u briew ba la shah set ha ïing byndi. Shakri thik thik ïa U Blei. Mane thik thik ïa U Blei. Leh thik thik ïa ka mon jong U Blei. Bad U Blei u shem sngewbha ïa uta u briew. Amen. Haleluya. Kynmaw Daniel, Shadrak, Meshak bad Abednego. Ba ki poi ha kata ka ri Babilon nangtai. Ha kato ka por ba jied uto u syiem ïa katto katne ki riewstad. Ka wan ka order na u syiem ban la jied lang ïa u Daniel, Shadrak, Meshak bad Abednego. Amen. Bad une u syiem u la buh kyrpang, phi da peit Daniel lynnong ba nyngkong kata. U la buh kyrpang ïa ka jingbam bad kiei kiei ki jingpynkhreh pynkhrum na bynta kita ki samla kaba la buh kyrpang kum kita ki wise men, lane kita ki briew kiba stad ki jong ka ri Babilon. La select lang ïa u Shadrak, Meshak bad Abednego bad u Daniel. Haleluya. Kita ki dei ki briew kiba bha, kiba shakri U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi ki samla, namar ka dang dei ka por. Phi dang mih shabar rung shapoh, phi leit ïa ki jingïeng pule kiba pher kiba pher shane shatai. Ka dang dei ka por ban ïa rung ban ïa mih. Haleluya. Nga kwah ban ong wat nym compromise kumba leh u Daniel. Amen. Haleluya. Katno ngut kiba don ïa ka dohnud ka jong phi ba ong kum Daniel, nga la rai ba ngan ym pynbit tngit ïa lade da ki jingbam syiem. Haleluya. Oh, samla. Ki samla ki jong ngi hangne, wat ki long kmie ki long kpa ruh. Phi don ha ki skul, ki college ki jong phi, ha kino kino ki kam ki jam ka bla ka sngi ka jong phi. Hato phi ju ong ne em ha ka dohnud mynstep lane mynmiet ba phi duwai, Trai, ngan ym pynbit tngit bad ngan ym ïashim bynta ïa kane ka jingbam syiem. U Daniel bad kine ki lok jong u te ki rai ïa ka dohnud. Haleluya. Amen. Ki briew kiba don ka rai, haba ngi shakri U Trai, ngi jop. Hynrei ki briew tip ngin pyrshang, phin ym jop, wat nym pyrshang. Haleluya. Rai, ong ba nga rai. Haba phi rai, phi lah. Bun kiba wan sha ngi, kiba ong, Pastor, ni te phi, ngi la mlien ban dih sikret, dih duma, dih kiad. Ni ngi kwah ba ngin lait noh na ka kiad, lait noh na u duma na u kwai kumta ter ter. Nga la pyrshang la bun sien, nga leit khar la katno sien, ong la bret da kper ha dustbin, la ei ruh mut. Shuwa ban poi kali kit ñiut. Tam ka ksew. Leit wad biang kumta shi kumta, nga ong, wat nym pyrshang, aiti ïa U Blei. Namar balei? Ngi pyrshang. Katno ngut ïathuh hok ïa nga ba phi ruh phi la pyrshang mynshuwa, hynrei phim lah? Everyone, nga tip, nga ruh kumta hi. Hynrei tang naduh ka sngi kaba ong, Trai, nga shu aiti baroh khoit ïa me. Haba aiti ïa U Trai, suk jai jai, jam jai jai. Blei u ïaleh na bynta jong ngi. Haleluya. Te ka dang u Daniel u ong, nga la rai, nga la ka dohnud ban ym pynbit tngit ïa lade da ki jingbam syiem. Shibun ka jingbam syiem, kynmaw ba ki samla. Ha ka ïaid ka ïeng, namar ngan ong ïa phi shai kdar, kin ym long baroh kumba long ma phi. Amen. Kin ym sngewthuh lut kumba sngewthuh ma phi. Ki classmate ki jong phi, ki staff kiba ïatrei lang bad phi lane ha kano kano ka kam kaba phi don, kin ym long kumba long ma phi baroh. Hynrei phi hap ban ïaid lang hapdeng jong ki. Hynrei ngan ong ïa phi kumba nga la kren ha Riangdo. U lane ka ba la mad ba la ïoh jingpynim, ki samla, ki dei ban ïaid ha kata ka rukom, ka standard ka jong U Blei. Wat nym ong, ish, nga la pdiang ïa U Trai, ngam treh shuh ban ïaid bad utai, kato, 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 ngam treh shuh, ngan ong ïa phi, kata ka long kaba bakla. Amen. Ïa ïaid bad ki hynrei long ka nuksa. Amen. Haleluya. Da phi phet ïa ki, phin ym jop mynsiem lano lano ruh. Ïoh ei mano, ei ba tip, Blei u la ai khnang ïa phi ïa kito hi. Ban tan ïa ki sha U Trai. Haleluya. Amen. Ka jingleh ka jong u Daniel ka ai mynsiem bha ïa ngi. Ki samla. Ha ri nongwei. Ki im ha ka ri nongwei. Ka bam ba la pynkhreh, ba la buh kyrpang ba dei ban bam ïa kata ri, une u Daniel bad ki samla jong u, kine ki paralok jong u ki ong ba, ai ïa ngi tang ka um bad u ri. Amen. Haleluya. Phi to ïa bam kata ka ngap ka khleng, ïa bam kata ka doh ka jhur, ïa bam. Ai ngi tang ka um bad u ri. Sa tynjuh ïa ngi hadien 10 sngi. Kita ki dei ki samla kiba don, kiba long challenge ïa ka jingim. Nga kwah ban ong ki samla baroh ngi dei ban long, ngi dei ban don ïa ka mynsiem ba long challenge. Te phi don ïa kane phin ym bakla, phin ym hap. Haleluya. Hynrei kine ki briew ki ong, ni tip shano ïa shu leh la ka leh. Long kumto em, u dei u briew ba thmur sha rem shilynter ka jingim. Haleluya. Amen. Une u Daniel u ong, ai nga tang na ka um ba da uri sa tynjuh ïa ki 10 sngi, kata ka dei ka jingngeit, faith. Amen. Khlem da tip hynrei ngeit. Ai tang da ka um bad uri. Tip uri. Haleluya. Uri. Ïa u shu shet tyrwa. Dih da ka um, bam da ka dei ka jingbam. Haleluya. Amen. Namar ïa ki dei ki jingbam ki nong Babilon ki khlem ktah, ki khlem kñia ha ki dei ki blei jong ki hangtai. Hynrei kawei kawei ki kñia shuwa ka dei ka blei thaw. Te u Daniel, Shadrak, Meshak bad Abednego kin ym kwah ban bam ïa kaba la kñia. Haleluya. Bad shisha une u Daniel, Shadrak, Meshak bad Abednego ki bam tang da ka um, ki dih tang da ka um bad ki bam ïa uta u ri. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Namar hangta ka don ka jingshem sngewbha ka jong U Blei. Ha ka sien 10 sngi, une u nong in charge ïa kata ka group hangta u wan ban peit ka jingbahadur ka jong ki te. Wow. Haleluya. Amen. Mano ba leh ïa kane? Leh U Blei. Namar ma ki ki ngeit. Nga kwah ban ong ïa phi ki samla kynthei bad shynrang, kynmaw bha ïa kane. Dei ban don ka challenge ïa lade. Amen. Ngam rieh ïa ka dei ka jingshisha. Bad kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi. Ki samla kiba la cross ïa ka, ong ïa phi da kawei ka ktien. Lada phi la duwai kiba la cross ïa ka 20 snem shaneng. Da phi don ïa u briew lane ka briew kaba u phi la duwai kaba U Blei u ïa pynkynduh bad u lane bad ka, kam long ka pop. Namar kane ruh ka dei ka jingbuh ka jong U Blei. Haleluya. Hynrei ngan ong ïa phi, long kumba ong une u Daniel, ngan ym pynbit tyngeh. Haleluya. Amen. Phi sngewthuh ne em, samla kynthei bad shynrang? Kynthei nga ong ïa kita mo. La dap 20 snem shaneng. Da don phi la duwai, phi la shah janmiet lane pyni mano mano i mei lane ki hynmen ki jong phi ïa u briew lane ka briew kaba biang, ngan ong ïa phi, kam lei lei. Tang ba phi don ka challenge. Shu buh phi ong ni la dap 28, 30 snem nga sa ïathoh. Kam lei lei kata. Amen. Ha ki dei ki sngi ai beit ïa U Jisu. Bun kiba wan sha ngi ruh kiba kum kita, ai beit ïa U Jisu. Haba ki samla kynthei ki la pdiang ïa U Trai, ai ïa U Jisu. Haleluya. Samla shynrang. Balei ngi ïa ri, ngi ïa phet ïa kane? Amen. Kane ka dei ka jingshisha hi. Ba bun ki briew ruh ki jop nangne, ki lim hangne hi. Kumba ngi ïohsngew mynne, ka jingïaseng mynnyngkong ïa ka jinglong ka jong u Samson. Kam pher, phi ïoh jingpynsleh katno, phi ïoh bor katno, phi nang katno, hynrei lada phim don ka challenge, myntoi re kita. Haleluya. Amen. Ynda la dei ka arta ka jong phi ki samla dei. Mynta dei mo, ki samla at least kumno kumno 30 shaneng beit. Amen. Phi, nga mynshuwa nga shakri U Trai, naduh ba nga shakri U Trai, nga la shem thikna ïa U Trai, nga da challenge ïa kine 30 snem ngan sa ïathoh beit. Hynrei ngi dei ban challenge, lada phi don ïa kane ka thong, U Blei un pynlah ïa phi. Amen. Hynrei shu ong beit tip, da kylli tip. Lada phi ong tip, te Soitan ong ne te ngin da kylla ban pynhap noh. Namar um tip te wat ïa la ka jingim ruh une u briew. Ngim dei ban lehraiñ. Amen. Samla kynthei la ong dap 28 snem, 27, 28 snem nga sa ïathoh noh. Te la dep pule kata mo, kiba pule. Haleluya. Samla shynrang la 30 snem shaneng. Amen. Ong mano mano 30 snem shaneng. Kata ka dei ka challenge ka jong phi te. Namar phi duwai na lade lade. Amen. Don ba dei ki dei ki briew ki bym kwah ban sper lypa. Kynmaw ba lada nga ong kumta ruh ka don sa kawei ka ktien kaba u Paul u kren. Wat nym sper buh lypa ïano ïano. Amen. Kita ki dei ki briew of faith, ki briew jong ka jingngeit. Amen. Haleluya. Khnang ba phin ym lwait ha ka jinglong mynsiem. Phin ym thait ha ka jinglong mynsiem. Phin ym sper lypa, ong u Paul. Shu buh phi la ong, 30 snem u samla shynrang, ngan sa duwai, ngan sa wad ïa ki briew. Amen. Te ka mut lada ki wan, te Te ong phi la dap 20 hynñiew snem. Trai la 30 snem sa pyni noh ïa nga kata kata phi la duwai kumta em, Soitan kum ki ngap. Kin wan nangne nangtai ong kyntait. Haleluya. Namar ba kim dei. Amen. Ki wan kiba bhabriew kata kata ruh mut sliew beit. Kan put shatai. Namar kito ki dei kiba phah u Soitan. Dei kiba phah U Blei ka long 30 snem shaneng phi la duwai kumta em. Amen. Ki kynthei ruh kumjuh. Haleluya. Wat nym sper em lang ni tyngkai u sa duh. I, kiba bun kiba kumta. Ngi la ïa shakri U Trai ngi la mad shibun. Ngi dang ïa kmen dang kumba lai taïew wei shakri jong U Trai ba shakri lang mynshuwa wan na ka jaka jingduwai ka jong ngi. Dang ïathuh khana ïa kita. 42 snem um pat ïoh. Baroh ki kmie ki kpa long la duh, la duh ki la ïa. Baroh wat kiba ïa shakri lang ki la ïa kdew jemdaw ïa uta. Ïa katai. Da peit ma ngi ni sa bri ki. Hata kawei ka sngi lei. Kita kiba ïa shakri lang mar la ïarap ban ïa pynwad ti. La ïarap ïa pynwad. Ma ngi sha ruh la ïarap. Te ngi la ïa mynjur ki don nga kynmaw ba san ruh don ka dei ka sngi. Ïa pynmynjur ïa ta iwei ong ha kata ka tai. To dei biang. Kylla bedur bedar uta u paralok bapli. U mut pyrkhat ïa dei ni sngewdur kumne shi. Nga sngewdur shi shi. Kheiñ poh ïa nga kum katai. Da ju ba slar khlem treh kren shuh. Ïaid ki sngi ngi leit ban duwai. Ngi ïa duwai, ïa duwai na kawei ka por, ïa duwai, ïa duwai, ïa duwai kawei ka por. Haleluya. Ha ka por kaba biang Blei u ai the best. Amen. Haleluya. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. Amen. To mut to ong ba phi. Phin duh kumno haba U Blei u ong ba u la thaw. To ong. To ktah nangne shynrang kniat. Ka jong phi nangne kawei u la thaw na para jong phi balei phin duh. Amen. Haleluya. Ka dei tang namar ba ngim ngeit ïa U Blei. Ni khynñiuh dei don bad pynjur bai noh dei mynta ba ngam pat shem. Sa shem. Don bun ki briew kiba nga ïa duwai ki la invite ban leit ïathoh. Haleluya. Amen. Don bun kiba la rangbah shisha. Haba phi shakri ïa U Blei, phi la pyrkhat ïa U Blei, U Blei pyrkhat ïa phi. Amen. Kata ka dei ka rukom ki khun ka jong U Blei. Ngi dei ban challenge beit. Amen. Wat ong duh. Kam ju don ka jingduh. Haei utu jong phi sa duh noh. Haei ka dei ka jong phi. Haei utu jong phi. Hato ong. Samla haei utu jong nga ong kynthei. Haei utu jong nga. Ong na ka jingngeit. Haei utu jong nga. Ong. Samla shynrang. Haei katu ka jong nga. Kan ym jah. Haleluya. Amen. Ka dei tang namar ba phi shuwa ma phi ïa U Blei. Phi shuwa ma phi ïa U Blei ta ka daw phi khlem shem ïa kaba dei. Ta ka daw da la ïa kawang ki u jah tok. Duwai lem pastor. Duwai lem. Namar balei kam dei. Haleluya. Ap ïa ka jong U Blei shi. Wat nym pynjynjar ïa lade kiba ïeit ka jong U Blei namar nga kwah ïa phi kiba shakri ïa U Blei khamtam eh. Kiba shakri ïa U Blei wat nym sper lypa u Paul te u ong ïa kane ka ktien. Amen. Nga ruh nga sngewbang ban ïa mynjur ïa kane. Wat la nga ong ïa kane ka ktien katu kaba nga ong mynne katu ruh don kaba ong ka ktien. Haleluya. Hynrei ki briew kiba shakri ïa U Trai kin ym sper ei ei ruh em ha kata ka sngi. Amen. Wat nym lehraiñ. Da phi la duwai, da phi sngewslem wan sha ngi ruh. Ïa duwai lang pastor. Haleluya. Ei, amen. Haleluya. Nga kwah ban ong phi don ïa ka mynsiem ban long challenge khnang ba ngin ym sngewthait, ngin ym sngewlait. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei lada phi ïa compromise phi thait beit ka jinglong mynsiem. Amen. Shu buh mynta ka ïing kam bha em. Thait ban shakri ïa U Trai. Haleluya. Teng teng sa pyrshah noh wat ïa ka jingshakri ruh, wat ïa ki nongïalam ruh, namar balei? Ka la lwait ka mynsiem la thait. Nga ong ïa phi ki samla, khnang ba ngin ym thait, ngin ym lwait, buh ïa kane ka mynsiem ba nga challenge beit. Kylli, ong beit lade, haei ka jong nga? Haei u jong nga? Haleluya. Namar U Blei u la buh kyrpang te. Ngin ym bakla ïa kata. Haleluya. Amen. U Joseph u ruh khlem thait ban shakri ïa U Blei ha ka ri nongwei. U Daniel, Shadrak, Meshak, u khlem thait, u khlem ïa compromise ban shakri U Trai wat ha ka ri jong ka jingmane blei thaw ruh. Nga kwah ban ong ïa phi ki samla, lada phi don ha kano kano ka jaka ruh, wat phet na kane ka jaka, don hangto, long ka jingkyrkhu hangto. Amen. Wat ha ka jaka study kaba phi pule ma phi ruh, wat nym phet na kane ka jaka. Sngewnguh ba U Blei u la buh khnang ïa phi hangto. Ha kano kano ka jaka long jingkyrkhu hangto. Amen. Dei ban don kiba shakri U Blei, dei ban ong ba Soitan, dei ban surrender. Ym dei ban surrender ki briew jong U Blei. Don ban kiba ong, ngi duwai lang, ngin ïoh noh da kawei ka jaka, ngi te kiba ïatrei lang, kiba kumta, kiba kumta, kiba kumta, bun ka complain. Nga ju ong ïa kine ki briew, long jingkyrkhu hangta. Ki ong, ngim sngew lah de phi pastor, ngi la shu ïa complain la ki la ka nangne nangtai. Ong, lada complain ruh ha kawei ka sngi sa ïohi ka burom jong U Blei. Haleluya. Amen. Ainguh ïa U Blei. Kaba ar, ki samla ki ban ym sngewthait ban duwai. Ki bym sngewlwait ban duwai, ban pule ka ktien ka jong U Blei. Amen. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ngi dei, ngin long kita ki samla ki bym thait ban duwai, pule ka ktien ka jong U Blei. Peit beit jong U Blei. Peit shane sha nga, kan ïarap shibun ïa phi. Lada phi la thait ban duwai, ban pule Baibl, phi la shah jop lypa. Phi la shah jop lypa. Namar balei? Ka jingduwai ka dei ka kynroh ïa u bangeit. Amen. Haba phi ïaid, haba phi ïeng, ka don ka kynroh ding. Te hynrei lada phim don jingduwai shuh, mut phim don kynroh shuh. Te lada phim don kynroh shuh, shah jop da kaba suk. Kynmaw, ki samla kim dei ban thait ban duwai, ban pule ka Baibl. Haleluya. Katba nang jrong ka rta, katba nang heh, nang pule kham bun ïa ka ktien ka jong U Blei. Nang shong kham slem bad U Blei haba duwai, ïasyllok bad U Blei, khnang ba phin jop. Phi kynmaw U Jisu u ong, sharai to phin duwai khnang phin ym hap noh sha ka jingpynshoi. Shen, u briew lane ka briew kaba la tlot ha ka jingduwai, ba la thait, ba la lwait ban duwai, kloi lan ban leit sha ka jingshah pynshoi. Namar ym lah te ban ïakyrda ka bor briew. Katno ngut phi sngewthuh ïa kane? Lada phi ïakyrda sa katno katno ruh phin ym lah, namar balei? Ka lah kato ka gravity ksuid. Kato ka bor tan, ka bor magnet jong u ksuid ka tan. Namar ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u Soitan um ju shong khop. Naduh kane ka sngi ba la shah shop shah beh noh ïa u naduh bneng, um shong khop, ong ka Baibl. U da ïaid sha rum sha neng, u da wad ïano ïano. Te lada u Soitan u wad, ki bangeit ki dei ban duwai, pule ka ktien jong U Blei. Sa shisien ong ïa phi, ka jingduwai ka long ka kynroh ding ïa u bangeit. Rings of fire. Amen. Ïa u bangeit. Bad ka ktien ka jong U Blei ka dei kum ki kuli ban ïa fight bad u Soitan. Haleluya. Amen. Lada phi la don ha ka jingkah, ka jingduwai, ka kynroh, ka ding u Mynsiem jong U Blei, mynta phi don kuli. Phi don ka ktien ka jong U Blei te ban leh kumno? Ban ïa fight ïa u Soitan. Namar u Soitan ruh u ai jingmut. Amen. Soitan ruh u ai jingmut. Ong tang ïathuh kane, pynkut ïa i paralok, mo, mynne. U shakri U Blei uta u paralok ruh u ong, Soitan, men ym ïoh shuh, men ym ïoh shuh. Batai, batai, u Soitan u ong na, khuslai. Wan ïathuh beit ïa nga, nga ong beit, kata kam dei na U Blei. Amen. Hadien ba la ïoh ong, oh, shisha mo, kam dei na U Blei kane. Amen. Soitan u ai jingmut. Lada phi don ka ktien jong U Blei, phi ithuh ka wan na U Blei ne na u Soitan. Haleluya. Ban ïa fight ka dei ka ktien. Ban ker ïa lade ka dei ka jingduwai. Te ki samla kim dei ban thait ban duwai, ban tlot ngai lyngai ban duwai kumba leh u Petros bad u Ïoannis. Ha kano ka por kaba ki leit ha ka kper Gethsemane ban ïa duwai lang bad U Jisu, ha kano ka por ki ïohthiah noh. Nga kwah ban ong ïa phi ki samla, ngim dei ban ïohthiah ha ka jingduwai. Amen. Haleluya. Kane ka ktien kan ai mynsiem ïa phi ki khun ka jong U Blei. Ban long ki samla kiba don burom ha khmat ka jong U Blei khlem jingrem. Teng teng nga ong shai kdar ïa phi, u briew um da sngewthuh lut ha ka por ba dang samla ïa kata ka ktien kaba nga kren. Ynda u la jam ha kawei ka level, u sa sngewthuh balei nga pynlehkai ïa kine ki por. Haleluya. Ta ka daw katba dang samla, shakri U Trai, ong Solomon. Amen. Haleluya. Ngim dei ban thait bad ban sngewlwait. Kam pher phi shah kren beiñ. Kam pher phi shah kynthoh ba phi shakri U Trai. Kam pher. Phi, ngan ong ïa phi la shisien ba jong U Blei. Ka jingshah kren beiñ, ka jingshah kynthoh, kam dei ka daw jong ka jingtlot, ka jingduh bor, hynrei ka dei ka promotion ïa u bangeit. Haleluya. Katba nang don ba kdew phi leh the best namar U Trai. Don ba kren, don ba kynthoh ïa phi. Nang shitrhem. Kato ka power is step, katba nang tit nang hit. Haleluya. Amen. Hit wat u briew pyrthei ruh nang ban kren da ka ktien. Katba nang bom, nang tit, nang hit. Language kumto, tymmen ba ïathuh ïa ngi kumba shoh thlen, pom thlen. Hei. Ong hana, da ïohi uto u thlen de. Phi ong, oh, ka thlen ka ksuid dei ma me ba nguid ïa ka khun jong nga. Tit u tram ding. Uish. Nang heh hana, ki ong kumta tymmen. Ki ju ïathuh hana ti. Katba nang tit, nang heh, nang heh. Don the way, kata kawei ka por hana. To thlen don ha iti itin vek, wei ndai. Beriat hangto, don hangto da thlen. Oh, sorry, sorry, thlen. Wat uta uba shong leit shongkha dang kumba ar lai snem. Wat ha kata ka ïing ba leh kumta na. Wat katba dang leit trei kita trei ïing khura, khura ka ïing lap ha tau tin. Wang kan dei kane da ka ksuid ka thlen. Shet ka um thnam. Katba nang shet nang heh. Khadduh pait syndon kata ka rai. Ong kumta ki ïathuh khana, tip dei, dei, tip. Te nga sngew kumba ïung ba duh mayan shisien boi nga. Haba phi pom ïa u thlen, to sngap. Haba phi pom ïa u, ai, to. Thlen. Haba phi pom ïa u thlen, phi ong thlen, kiew ha une u ding. Hap ïa khroh hana. Kiew hangne ko len, kiew hangne. Pynshah bha, ngan ïa pynkhrot ïa me kumne kumne. U kiew hana. Dang shim ka dei ka wait. Oh, kane ka wait kaba nep bha. Mo ba duh. Dang kane ka wait kaba nep bha. Phi da pom ngan ym dkut. Katba nang pom, nang eh. Ri phi dang, ngi kane ka wait, kum kane sa ñiep se, kerdong dong, kum kane ñiep. Phi ai mut nang pynjem hana syn ai te dkut thui. Ka dei? Haleluya. Ngam pat tip ki tau jait mrad. Nga kwah ban ong ïa phi ki samla. Haleluya. Katba nang kren nang hit. Haleluya. Ka nang ïoh jingpynshlur te. Ko ki khun jong U Blei. Namar ka long kumne. Da don bun ba ïaroh ngi bakla lynti. Ïoh kum ïoh shim ïa ka ktien, ish, tu ti, la kumta, la kumta, kumta, em, la kiew, kiew, la tlot ban duwai, tlot noh, hap noh. Balei ba u Lucifer shop noh ïa u sha khyndew? Ka daw ba la ïaroh lut ha bneng. Haba rwai Lucifer ha bneng, ka bneng ka da win. Ta ka daw la ai burom lut, u la sngewkhlaiñ. U da tem. Ym don shuh, kat ma nga ym don shuh, namar ki briew ki ong, ym don shuh kat ma u. Ka jingsarong haduh ba u mut ban knieh wat ïa ka khet ka jong U Blei ruh. Shuwa u dang mut, U Blei u la ïohi, shop, u khlem tyngkai u Soitan. Amen. Kynmaw ïa kane ka ktien samla khun jong U Blei. U Lucifer u dei u nongïalam uba khraw, u nongïalam jingrwai ba khraw ha bneng. Te ruh balei u khlem tyngkai? U khlem ong, lada ngan shop noh ïa u Lucifer, mano shuh ban ïalam jingrwai hangne? U la dei ban kylli jingkylli. Amen. Petros ong, lada U Blei um tyngkai, um rit ïa u Lucifer, ïano ïano ruh un ym rit shuh U Blei. Ka donkam tang ba ngin shakri ïa U Blei. Haleluya. Amen. Nangta nga kwah ban pyni ïa phi khatduh khatwai kane ka ktien jong U Trai. Ka don ngut ba nang long excited ban ïohsngew ktien ka jong U Blei. Haleluya. Amen. Khatduh kane ka point kaba ngan pyni ba nga don ki sub point saw tylli. Nga shu pule ïa ka, ngan ym dei ba ngan da batai. Ki samla ki bym sngewthait, ki bym sngewlwait, ki dei kiba pynthymmai bor. Amen. Ki samla, u samla lane ka samla ka bym thait shuh ban ïaroh ïa U Trai, ban mane ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei, ki dei kiba pynthymmai bor. Ong, pynthymmai bor. Renew your strength. Haleluya. Ngi dei ban pynthymmai ïa ka bor. Namar ka bor kan ym long kumjuh. Nga sngewthuh ïa lade, nga la shakri U Trai. Naduh ka snem 2006 nga pdiang U Trai, nga shakri U Trai. Ha kaba nga ïalap kumne ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ïa ka ktien ka jong U Blei, shibun ki briew ki kylla ba mut ki pdiang ïa U Trai. Ynda la kut mynmiet nga hap ban leit dem khohsiew biang sha U Blei. Nga khlem ong ba keiñ noh, ani la katu la biang. Em. Hap ban ka duty ka jong ngi kum ong i kong i bah mynmiet, ka duty jong ngi ba ngi dei ki shakri ka long ba dem beit. Haleluya. Amen. Ngi hap ban pynthymmai bor beit. Ka jingpynthymmai bor ka donkam. Amen. Haleluya. Kumba nga ong ïa phi mynta ha kane, lada ïa ka mobile ka jong phi, ki apps hapoh ka mobile jong phi donkam ban pynthymmai. Dei ka mobile ruh tang katto katne la pan update ki apps ki jong phi. Kumta ter ter katno tam ïa ngi. Haleluya. Ngi donkam ban pynthymmai pat. Ngan shu pyni kane ka ktien, ngi sa ïa pynkut noh, ngan pule noh ïa ka. Ïa kane ka theme kaba ngi la buh. Isaïah ka lynnong ba 40 dkhot 30 haduh kaba 31 kaba ong kumne. Wat ki samla kin sngewthait bad kin sngewlwait bad kin sngewthait, bad ki rang samla kin kyllon khoit. Hynrei kita kiba khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor, kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni, kin mareh, kin ym sngewthait, kin ïaid bad kin ym sngewlwait. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Sngewbang. Kiba ap khmih ïa U Trai lano lano kin ym thait. Haleluya. Khyndiat tok. Kita ki 10 ngut ki tei sotti kiba don hangtei. Kita ki san ngut nga ong ïa phi full expectation ba kin sa ïakynduh beit bad u nongleit kurim. Haleluya. Ïa lehse kita ki san ngut hangto ki ong ba ngi shu ïa bud. Ngan ong ïa phi ka ïapher ba i jong lei phi don kata ka jingkitkhlieh. Amen. Ka dei ka ktien jong U Trai ka ong kiba pynthymmai bor kin ym sngewlwait, kiba khmih beit sha U Trai. Trai un wan noh, Trai un wan noh. Ka mut ka jinglong mynsiem ka san ka neh. Hynrei lada phi ong ni dang slem U Trai, kumba ong kita ki briew, kita ki san ngut, ni dang slem to ngin ïa thiah shuwa. Ei ba tip kita ki san ngut kiba stad thiah da sngap, ong thiah da sngap. Kumba phi leit jingleit, ni la thiah ma ka da thiah da sngap. Tang riew tang wei ha kano ka por ruh la kyndit ma balei. Phi la thiah da kaba pyrkhat. Kita ki alia te phi. Wei la thiah te ong, oh, kum u dieng i tlum. Ki ïa thiah he he. Hynrei uta u nongleit kurim u wan kyndit. Haleluya. Kine ki briew kiba thiah da kaba ap khmih ba un wan u nongpynim kin ym thait bad ki long dik dik mar ba ïohsngew jot ki ïeng shim ïa ka Musa. Haleluya. Amen. Hynrei kine ki briew kiba thiah hai hai khlem da pynkhreh nga ong ïa phi ka long kaba ma. Amen. Ki samla ki bym thait ki bym lwait ki dei kiba pynthymmai bor bad kiba peit beit kiba khmih beit sha U Jisu Khrist u nongpynlong bad u nongpynjanai ka jingngeit ka jong ngi. Amen. Hangne la pynsyriem ïa ka jinglong jong ka pukni. Nga kynmaw nga la ai ïa phi phra tylli ka jinglong jong ka pukni. Amen. Nga la hikai ïa phi. La katno snem shaphang ka jinglong ka pukni? Ani naduh snem 2019 nang bakla dei. Nga kynmaw ïing ithei ym pat dei ne dang dei tang shiteng. Kynmaw. Haleluya. La slem ngi hikai shaphang ka jinglong jong ki bangeit. To ngan pyni ïa phi khyndiat ka jinglong jong ki bangeit tang saw tylli ki point. Haleluya. Namar ba ka Baibl ong pynthymmai bor kum ki bangeit. Ki bangeit em man ka snem ki pynthymmai bor. Phi la kynmaw haei ki pynthymmai bor? Ha krem mawsiang. Haleluya. Kata ka dei ka jinglong jong ki bangeit. Ki bangeit ki pynthymmai bor ïa lade ha krem mawsiang bad u don u skum pynthymmai bor. Amen. Ki bangeit kin ym long kum kiwei ki kynja sim ban shu thaw skum, thaw skum, buh skum, katba tuk bata. Ki thaw ha ka jaka ba kiwei kin ym ïoh. Amen. Haleluya. Ngan ong ïa phi, seng ïong ki ïa long ïa kata ka jingïashun ka jong ka bangeit bad u seng ïong, ngan ong ïa phi, ka long kaba khraw haduh katta katta. Amen. Ka bangeit ka thaw skum ka long ha shiteng ka jong u mawsiang, ka buh skum hangtai. Bad hangto kan pynthymmai bor ïa lade. Pynthymmai bor, ka bor ka shong ha ki thapniang ka bangeit. Amen. Haleluya. Hap pynthymmai bor ka mut hap slait noh ïa ki thapniang kiba la rim. Bad kin mih biang kiba thymmai. Te lada ha katu ka por kaba pynthymmai bor ka shong ma dei mata hangne, lada wan ki seng ïong kiwei pat ki jait mrad kin nguid da kaba suk. Namar ha ka por ba hap kitu ki thapniang kan ym don bor ei ei ruh em. Ta ka daw ka dei kaba stad ka leit ha krem mawsiang. Haleluya. Kwah ban ong ïa phi, ki samla ngi dei ban long kumne. Amen. Haleluya. Lada kane ka jingthaw jong U Blei ka nang ban dei thaw skum ha krem mawsiang, nga kwah ban ong ki samla ki dei ban thaw skum ha U Jisu Khrist. Mawsiang jong ngi dei U Jisu Khrist. Haleluya. Lada phi don bad U Jisu Khrist, ngan ong ïa phi, ha ka por pynthymmai bor u Soitan um don jaka. Amen. Haleluya. Nangta kaba ar, ka bangeit ka don kata ka jingïohi jngai. Ka don ka vision. Da ki spah meter ka bangeit ka ïohi ïa u khnai katne. Amen. Wat ka khlieng ruh. Kynmaw ma ngi mynshuwa dang khynnah ngi ïarem khlieng. Ngi ïarem kum hangne, ka khlieng ka don hangtei hajrong jong utu u lum hangtei. Buh u khnai barit hangne, ngi rem hangto, ngi teh u khnai hangto. Phet noh shitai. Shiphang ka dei ka khlieng sa. Ka leit phet. Ka bor jong ka jingïohi. Ka bangeit ka don ka bor jong ka jingïohi. Vision. Ka jingïohi ngi donkam pat ki samla. Haleluya. Haleluya. Ngi donkam ïa ka jingïohi jngai. Amen. Lada phi don ka jingïohi jngai, phin ym shah jop, phin ym shah rem, phi jop ma phi. Haleluya. Hynrei lada phim don ka jingïohi jngai, tip. Phi leit klas aïu mynta? Nang leit klas 10 da phi, snem ban wan phi leit klas aïu, da tip. Ym da tip ïa lade ruh. Ka dang phi dei shin wan ong tip. Lada phim tip em, Soitan ong ta, ym tip hana. Ïa lade ruh ym tip. Wan Soitan wan hiar thma. Khun ka jong U Blei dei ban don vision. Haleluya. Amen. Nga kwah baroh ki samla kiba don ha kane ka jaka dei ban don vision. Haleluya. Haba phi don vision, jop ma phi. Amen. Phi jop beit ma phi. Namar phi don ka jingïohi jngai te. Amen. Haleluya. Wat ym ïohi tang ïa kine ki jaka, ïa kine ki compound, ïa kine ki area, hynrei peit sha jngai. Amen. Katba phi nang peit sha jngai, phi nang long riewkhraw. Amen. Namar barabor ki ju ong ki tymmen, ka miaw, ka experience jong ka miaw kam don ei ei. Ki nongwad bniah ruh. Ka miaw kam don ei ei, ka experience, kata ka vision jong ka miaw ka long lyngkot bha. Ki nongwad bniah lei ki lap ïa ka tang ha ki 300, 500 Metar ka miaw ka tip. Sngewbha ma phi, dei ne em? Dei ne em? Tang ïa kata, wat tang 1 kilometer ruh kam ju kham poi. Tang teng teng ta lano re. Ka leit ïaid tang itu, na itu tang hangne kharai. Leit wad khnai tang itu. Ka duna experience, kam don vision. Haleluya. Namar balei ka focus jong ka ka long tang ha dpei. Ish, por tlang kumne lei te phi, ish, rai. Dei ne em? Phi ki long kmie ba ki sliew dieng mynstep, ish, rai sha te. Tang ha ka dpei beit. Namar balei? La ju pynshong nongrim ïa ki briew ki bym don vision ki long beit kum ka miaw. Kaba don kyllain khiew ja beit tang hangto hi, kyrwiang sha kyrwiang, ïang sha ïa, katba bym jai ka briew shu ïang sha ïang beit, namar balei? Shu don beit ha dpei. Nga kwah ban ong ki samla ki dei ban don vision. Haleluya. Amen. Te lada phi don vision sdang nangne. Amen. Nangta kaba lai kaba ngan pyni ka jinglong jong ka pukni. Ka pukni ka ïaleh ïa ki nongshun shisong. Ong ma nga, shisong. Ka pukni ka nang ban ïaleh ïa ki nongshun shisong. Peit shane. Ngan pyni lyngkot ïa phi kane. Ka pukni ka ïaleh ïa ki nongshun shisong. Ka da ïohi mynta ïa kino kino ki mrad ba ka lah ban rah, ka shim beit wut, ka target ka jong ka ka long, kata ka dei ka riat. Ka shim ïa uno uno ba ka lah ban rah, ïa kino kino ki kynja mrad, ka shim beit wut, ka khap ki jap jong ka, bad ka peit beit ha ki mawsiang. Haleluya. Tai mawsiang kan leit pyrshah nangta ka sa pyllait beit. Haba pyllait, uto u mrad u leit hap beit tam ha uto u mawsiang, pat ka khlieh. Ka pukni ka sa hiar bamsuk. Haleluya. Kaei kaba nga kwah ban ong, khun ki jong U Blei, ngi donkam ban ïaleh kumta. Haleluya. Ha u mawsiang, u mawsiang jong ngi u dei U Jisu Khrist. Ban ïaleh u Soitan ngin ym lah. Dano dano re. Dei ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen. Haleluya. Oh, khadduh kaba sngewbang. Tang dei ïeng ki da phi la thait. Ngi sa ïa duwai noh artat. Da phi thait ïeng, da phim thait. Tang dei ïeng noh baroh. Ngan pyni khadduh ïa kane ka point. Kaba saw, kaba don jingmut, kaba long jingkyrkhu, kaba khraw, ka jinglong jong ka pukni. Ki samla ki bym thait, ki bym lwait, ki dei. La pyni ïa kane ka ktien jong U Trai, ki dei kiba pynthymmai bor, kumba ka pukni ka pynthymmai bor. Amen. Ka jinglong ka pukni kaba saw, ka shongkha, ka shongman jong ka pukni ka long kaba beit bha. Amen. Ka pukni kam ju leh thmur ha ka shongkha shongman jong ka pukni. Ka pukni kan ym don ar lai ngut ki tnga lane ka tnga, tang kawei beit. Amen. Kata ka dei ka jinglong jong ka pukni. Ka shongkha ka shongman jong ka pukni ka long kaba beit bha. Te ïa ki samla kiba pynthymmai bor la ai nuksa kum ki pukni. Kwah ban ong ïa phi ki samla, ai ka shongkha ka shongman ïa phi ka long kaba don burom ha khmat ka jong U Blei. Haleluya. Amen. Ong Jisu, nga aiti sha me, shan bor ïa nga ba ka shongkha shongman jong nga ka long kaba don burom ha khmat ka jong me. Haleluya. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi ki samla kynthei bad shynrang. Don ïa ka dei ka challenge kumba nga la pyni ïa phi mynne, ba don ka vision. Amen. Khnang ba ka shongkha shongman jong phi ka long kaba don burom. Hato phim kwah? Hato phim kwah? Ai ka burom sha U Blei. Haleluya. Amen. Nga kwah ki khun jong U Blei ki dei ban don ïa kane, kin ym dei ban sngewthait, ban sngewtlot, ban sngewlwait noh. Amen. Kynmaw ha kata ka point kaba lai kaba nga pyni ïa phi, ka jingduwai kaba pule ka ktien jong U Blei. Amen. Haba phi don ïa kane em, phi khlaiñ shi lynter. Phin ym don kata ka jingsngewthait sngewlwait. Peit ngan ong ïa phi, ka jinglong briew ka teng teng ka don kata ka jingsngewthait, hynrei katu ka jah noh. Namar ka khraw kata ka jingïeit jong U Blei, ka kyrsoi ka dohnud ka jong phi. Amen. Trai un kyrkhu ïa kane ka por. Blei un pynkhiah ïa ka mynsiem ka jong ngi. Haleluya. Nga kwah ngan duwai ïa kane ka por na ki samla. Blei un bless ïa phi. Iwei pa iwei naduh ki samla kynthei shynrang, ki samla kiba la san bad kiba dang kham khynnah ruh kumjuh. Duwai kaba U Blei un kyrkhu ïa phi. Phin long kita ki samla ki bym thait, ki bym lwait. Hynrei phin long kita ki samla kiba pynthymmai bor. Amen. Nga kwah ngin rah ka kti ka jong ngi shajrong kane ka por baroh khoit.